Eroi trai, sai sien pat ngai kublei pi baro ha ka kerteng ka patyang tam ko jong Jisu. Ting ngai ha ka ni ka jan me pinyo jing ker kulang ba i jing hi kai lengkot ibangan wan ra shapi ha ni ka jan men. Te tu bleu nyo ban ker kui pi lang ba ka ni ka jing hi kai ka balengkon. Te kalau don ha ka dono ka jonga bangadeban ai ka ni ka jing hi kai namar ki ba pun ba ngai i ki sngot ho bakla ba ha ka ni ka benta. Namar kata kenang ba pindom ya bakla ha kani ka benta ngakwa ban wanra shapi kani ka jihi kai ka belengkot ba ho oi kani ka jihi kai ka jrong ba la dangan hi kai benia ya ka henre ngalawan ra tang ki mat ki bakham kongsan tang ki bakham long min ba pen sngo thu ba tak kataru kalabyang ye pi te ngini pet ngini phai lang bat ngana ka tien ka jong uble ka ba phila ban chem kam ki apostol kal nong ka ba khat san ka khot ka ba khat wei ayu ka bible ka ong Henry ngi nget badaka jing ai e ka jong utrai Jisu on pen im yangi ha ka ju kerukom kum makiru. Yak ni ka benta ladon pon bah ki brio ki bas ngothok baklai ka ni ka benta. Baki ong kumno ki ong bangi te ngi im ha ka ya jong ka jing ai e. Ngim im ha ka ya jong ka hukum namar kata ngi le mon bet ngi le pop bet mensngi ngi kla ka bemud damit kamut kamlele utrajungi ulatip hiyangi bat un pet imbet yangi Henry wat nom sngotu baklai kani wat nom sya ya lam bakla ngakwa ban pensyaya pi halor kani ke benta balai ba kani ke benta ko ong kumno ko ong bat Henry nginget badaka jingai e ka jong utrai on pen im yangi Daka jing ai e ka jong utrai on pen im yangi kata ka de ka jing sya. Daka jing ai e ka jong utrai on pen im sya yangi. Namar mentangi im ha ka ya jong ka jing ai e namar kata on pen im sya yangi. Henry ni ha ban tepat ya ka lenti. Kumno bangin yo e kata ka jing pen im ha ka de ka ya jong ka ne ka jing ai e. Tekin diap chua bangin ni poi sya ka ne ka ya jong ka jing ai e. Ngini apa shua sya kaya jong ka hukum anam ai ki de khot bible ngan shu batai landat yapi sya phang ka jingmot jong kaya jong ka hukum ha kaya jong ka hukum kitu ki hukum shipo hukum ki bala ai bat saki wei de ki hukum lada don manu re manu ki ba pen khen ya kata kamut kin len thamau ya ki kamut on sya penyap no ya ki kum tu hi kabamut ya kata la khot ka ya jong ka hukum kamut kim don por ban kala kabamut namar balai marsin le pop la sya penyap no kata ka ya jong ka hukum te henre ha ka ya ka jong ngi pat menta marsin le pop om de ba penyap no yangi menta henre ublei u ai kalat yangi bangin kala kabamut Day na katakadaw bala pendan kam ya kanikaktin bala ong utrai Jisu on pen im yangi. Kamumut da kanika ya jong ka jingay ay on pen im shibon ki mensim ki ba kordor. Namar balay namar ba habangi lepom kamut dang ay lat yangi bangin kela kabamut. Om day kum ha ka ya ka ba menchua marsen lap marsen penyap. Om don por banyak kela kamut. Kamut ubreu par khoj ula poilot shadujok kamut om don jing pen im. Henry ha ka ya jong ka jing ai ka balong ka ni ya ka jongi ka ba menta ka ba mut ha ba ngi dang yo hi ka lat ban kela ka ba mut dang don ka jing ma. Te ka Bible kayat hu ka ong kum no ngini phai lang bat nga yo anis ning kong lai kendai yo anis ning kong lai kendai ayu ka Bible ka ong uwe baro balakha na uble om jule yakapop na ba usumbai jong u yaisa hapo jong u te umla ban ya le yakapop na balakha ya una uble kakting jong uble ko ong na balakha yangi na uble na markata ngim la shu ban le pom kat ba ki don pat ki brio ki ong nama bangi im hakaya jong ka jingai ai ngin le pop bet kat bamon om le uble jongi un ma bet te henrei kata ka de ka jing sngo thu bakla te le se pen kali pat ya kani ka jing kali le se pen ong yanga
ngi te ngi dang dei tang ki brio on la shano ban klem le pop ba don chi ei to brio han ri ka prathai u ba klem le pop tinga kwa bangan pensyai halor jong kane ka benta ya kanu ka pop ka ba phi klem thu ban le ya kata om junyo ka pop ya ketulan nyau ba ka de ka jing bakla ka jong phi namar ba phidang long tang ki brio ba phidang sejang ban ya lenti phim pat kot chadu kata ka jing long ren yang ka ba ka tin ka jong uble ka khat yangi baro bangin kot cha ka jing long ren yang ka jong jisu la se menta phidang shong kai phidang sngo tenat phim dan kanu ka jing sngo bitar lane phiklem le e kanu ka pop Henry shu wan bet iwe ibriu shu pen bitar bet yepi iwan kren da kanu ka jat kitit ka ba pin bitar ba piru hajing long briu pila tom pila bitar ba piru pila kum tim pila kum tlai tu ibriu te Henry onda ha ba itu ibriu ila let no kamut pila don ya kaman sim jo ka jing ngau si balai ngalele kum to ha ba ka tin ka jong blai ka wat bitar long ki ba jam not te Henry pi kla ka ba mot no kamut ublay uyo kan ben map ya pi namar balay nama pidang long tang ka briu pidang long tang ubriu bat pil klem donte ka ka jing thumu ka ba pin le khnang ya ka to ko pop kamut kata kan ni em ha ka ya jong ka jing ai kamut kat bangi dang ya lanti ha ka ni ka prothai ha ka jing long briu teng teng ngim la la ni bakla ni ur ni hap te ha ngi pan map no play namar ka dono ka jongi kamon bangin le ka ta ka pop Henry lapen le yang ngi na marba ngi dang duna ha ka jing ya lenti ka jongi te kamut ublai uyo kan man map yang ngi na marba le na marba ngi klem le khnang ngi klem le da kamon la jong hari na marba ngi pat la ngi klem ngau sarong ru ngi ngau si ru ha bangi le ek ba ka bangi pen ngau si utrai te henrai ki don pat ki brio ki bara perkhat khnang te damit kita perkat kenang ki Allah syang selek kata but ki ong ba mensi ne le pop damit ni kala ka bamut ki don kum kita ki brio te kum kita ki brio ngam ong ba uble la ban ma namar bangi don ha ka ya jo ka jinga ye la da pidang yo hi kalat ban kala ka bamut kum ba pi ong ngan le pop mensi ngan kala ka bamut damit te uble map bet namar bale namar ba ngi im hakaya jong ka jingai ai hanre ka bas ngau si kalong pat kane ka wei ba don ki brio ki ba shim kabu ya kane ka ya jong ka jingai ai ban ong ba kane ka ya jong ka jingai ai ngi le pop bet kar ba mon ngi to bet ngi thok bet ngi syukur bet ngi sakhi lam ler bet ngi saya kala ba mot shibet damit hanre don pat ki brio ki ba ja ka no ka jingja ka bas ngau si ka jing accident ka jing tengkho kali bat kino ki judging yap ki basu yap kindet kansan ngimtep kitu ki breu la ki la yo ne em kata kalat ban kela ka bamun lada ki la yo kalat ban kela ka mute ya ro itrai namar hisin badang yo hi kalat ban kela ka bamun kadon bet ke jing map namar ba kadega ya jo ka jing ai marsen le pom om de ba ubreu om de ba ubleu bishar no hi kumto om de ba ki breu ki penyak no hi kumto ubleu aya kalat ban kela ka bamun dai na kata kadaw bala pendan kam ya kan dikaktin ka jong ublay ba on pen em yangi da ka ya jong ka jingai ai on pen em yangi namar kata ngakwa ban ong ye pi wat nom shim kabu ya kan ka benta ka bala ong bada ka jingai ai ka jong trai la pen em yangi hanrengin wat bet kilat kilenti kum no ban pen sngob hayo blay hanre ka pop ka basuan jala ka wanja namar ba phidang long tang ki brio uble usngot ho yangi bangi long tangki brio onia rap yangi habangi pan map habangi pan bor na u onia rap yangi un kenther man lakas ngi ki jingduna ki jopi tang chi sngi phim pat la hi ban long ki brio ki bajanai hanre da ka ba phi thumu khnang bangan le be yakane na ba ka de ga ya jo ka jingai ai kata te ngakwa ban ong ye phi ba kat ba phidang im phidang sa ha ne ka sla jo ne khandau wat khmi lanti ba phin yo mat e ka jing suk ka jing men kumba uble ula kular ban ai ka jing suk ka jing men nadu nang ne na khandau kumba ula kular bon ai ka ta eden bon ai ka ta rikanan nadu nang ne na khandau pin om yo da lele ru em namar ba phishim kabu ya ka tien ka jong ublai ya ka ta ka jing map
na ka ka jing em ka ba mujukot ya kata ngam la ban ong han ringa no ban ai garanti ya phi la da phi don hi ya kani ga do nuot ban ong bangini le pop man sngi ne kala ka mot na met nga nuot ban ong kata ba phin om yo jing sok da le ru em Henry la da phi sngo tho la da phi sngo ngo e kata ka jing ai e ka jong play ka ba ublay jongi le shukum ha kata ka ya jong ko hukum ka ba marsin le pop la sha penyap no Henry mentala dangi lepop wai ka jing map ai ka ba kraba wang hado ka no hado saus pa kandai pau sien ha ka shisngi la da pi la ban lepop bat la da pi kla ka mut ublei jongi ula ban map kata ka de ka ta ka jing ai ka jong ublei Henry wa nom shim ka bui kata la da pi shu or pi shu hap ka mut pinom du ta ka jing suk ta ka jing man bat pinom du ya ka juba ba pi duwai na kabenta ki bahayeng ki bahasem ki jopi Henry lada menta phi shim kabu phi om baka dega ya jo ka jingai ai ngine le pop bet kat bamon nya kwa ban ong ni phi ba kata ka jingsuk ka jingkemen ka bashisha ka ba phin yo hi na do nang ni na khandaute kan long ka ba e shisha ya phi ba phin yo na mar kata wat nam sngo thu bakla ya ka ne ka meaning jong ka ne ka bo ong ni im ha ka ya jong ka jingai ai denga ngai Pio jingmut, pio jingkurku lang ba ini jing kai ibalang kuat hakani ka janmet, to bleu nyu ban kurku ya pi, ya ro itra.